khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Jaintia Coal Owners, Miners and Suppliers Association, u Bah Marshal Biam, ha ka 22 tarik u bnai Jylliew 2026, u la rai ban sangeh shah thngan hadien 22 sngi. Kane ka jingshim rai ka dei ha ka jingïalang paidbah ha kaba ka seng ruh ka la rai ban pynsangeh shuwa shipor ïa ka jingshah thngan bad ban pyrkhat da kawei pat ka lynti ban pyrshah ïa ka sorkar. Ha katei ka jingïalang la ïoh ïa ka jingkren na u President ka JCOMSWA u Bah Marshal Biam, uba la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka jingwan kyrshan ki paidbah ha ki 16 sngi kiba la dep, kaba u la shong shah thngan khlem buh por ban pyrshah ïa ka sorkar ban dawa plie ïa ka kam tih dewïong hapoh ka jylla. U la ong ba bun na pdeng ki nongwan ai ka jingkyrshan kim i don jingkyrmen shuh ba un im. Na ka liang u nongai ktien ka MCTODA u Bah Wanshwa Nongtdu, u la pynpaw ka jingsngewkhia halor kane ka jingïakhih ka kynhun ban pyrshah ïa ka sorkar, bad ong ba u dei u nongïalam uba ïaleh na ka bynta u paidbah. Shuh shuh ha katei ka sngi la ïoh ruh ka jingkren na u Chairman u Bah Overcome Dkhar, ka Kong Janika Siangshai, u Bah Hamjngai Tang na ka shnong Sahsniang, West Jaintia Hills, lem bad kiwei kiwei. Ka kynhun ka la kyntu ïa ka sorkar ban jubab ïa ki jingdawa, bad lada kam sngap, ka kynhun kam banse ban pynjur ka jingïakhih. I nguh ïa U Blai, u da ri da sumar ïa nga, naduh u sdang nga u shah thngan 1 tarik haduh ne ka sngi, da ri da sumar ïa nga, wam em ïa nga da kjut. Da 16 sngi shah thngan o, bun ki paidbah ki ong ba tip kam nu main u president. Da em leh ki paidbah ki wa klam u ong jan ngat te da ïap u. Kate da wa klam ki high level. Em ki high level u ong kate kpoh u, da sih kpoh u, da jet da pra ki. Re i nguh ïa U Blai. U nongbuh nongthaw. Wam em mano ye ye, haduh u check ki doktor, klumar sa ki doktor. Haduh u ong doktor ïa nga, ka jingshah thngan jong me man ka wa skhiat na bynta ka ri u jaitbynriew. E bor skhiat U Blai ïa me. E khublei ïa phi ki paidbah, ki wa da wan ne sngi, ki man bei ki man pa, ki wa da em lang hini. Hek la ri u ap ïa ki ktien ko dang klam i. E khublei ïa kini ki wa para shah thngan, la man ko shi sngi ar sngi de, hynrei em ka mynsiem jong ki wow kit wow bah na bynta ka ri wa ka jaitbynriew jong i. Ki wa pyrkhat, mem pyrkhat de ki ïa ki jingim ki jong ki. Mem pyrkhat de ki ïa khon ïa kti. Hynrei pyrkhat ki ïa ka lawei ki jong ki. Pyrkhat ki na bynta ki ksu ki payu ki para ki jong ki, ki wa da em chadien. E khublei ïa ki, thap kti paidbah ïa kini ki wa paralok jong nga. Ni daw wa len lade ki, dang em bad ki jaitbru Pnar jong i, ki wa hun skhiat u len lade. E khublei ïa u chairman wa pynlai kani meeting, kamjooh wa ïa ka team ka jong i, jakham shuwa, kamjooh ïa ki press, ki media em lang hini, kamjooh ïa ki police department, ka naduh wa sdang ïa u shah thngan haduh kani dang em ki wa i. E khublei lang i ïa ki police department. Kamjooh e khublei ïa u doktor leh, lada phah ki da doktor Mrap leh, e khublei i em ka long bru man bru ha i, u bute ka pang lang ïa ki. Sa shisien, e khublei ïa kani ka shnong Ladrymbai Dongwah. Naduh ki man bei ki man pa, ki tymmen basan, secretary chnong, waheh chnong, ki wa da em lang chirup wa i naduh wa sdang. Wat ki man bei ki man pa leh wa thiah lang wa i hini. Ha ini jingshah thngan. E khublei kyrpang ïa phi. Waroh ïa kini ki jingleh bha jong phi paidbah. U Blai u kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka jingim ka jong phi. Sa shisien, kwah u e ka message ka wa clear ïa government. Ka jingpyntkha ka i, ka jingpynsat ka i, da man ko skhiat haduh katte katte. Lada klam ïa bha jong ki, dung i mynsiem. Ïam pait doh nu doh, wa pait ïa ini, ïa jingleh mynthi ko, ïa jingleh politik ko, na mynta u muyong. Ha ka jingshah thngan jong i, naduh 1 tarik haduh u poi ko 15, 16 sngi, Wei ni da poi ko haduh kat 21 tarik. 22 dang haduh 22 tarik da ïaid da lai luti ko. Men pyndem i ha khmat ka sorkar. Bun ki paidbah wa klam. Ki high level ki wa comments. Wa ong ka jingshah thngan yong phi myntoi ko. E khublei ïa phi. U klam leh tip phi, u leh phi ïa kam tip phi. Lada phi skhet man bi, u kit u ba phi, namar ki khon ki ksu yong phi, yong ki beimen bamen yong phi, ki u dang sa khmat u chadin, wan ïa kreh lang wei. Haman ngan ite, ïa ong Khasi, ksan rympei, rem dorbar. Sa kawi, bun ha u paidbah kylli u ne ïa nga ong u, ne ka ïa ka daw, ma Marshal, da khut ka phi 22 tarik, mem lai phi sha Shillong. Te da chong shi kynta ap ïa u klam paidbah, mem me jubab ïa ki. Ong ki tip ba i da khut ka sorkar ïa phi, wa u lai ïa klam phi. Tang phi paidbah, waroh tip phi, ka ïa sngi ne. Ne ka sngi, to ka sngi chuti. Ka sngi chuti, ka sngi khang office. Ngam kwah o, wa u lai dih cha ha ïing u Kynrad. Nga kwah o, u lai, na mynta ka mat yong Muyong, haitai ha office, ha secretariat. Ka dei ka cha ka jhur ka doh nga la ïoh ba ïoh. Waroh paidbah la ïoh ba ïoh. Hynrei em kam i ka khih yong i ka wa da tuh wa da knieh da ki. Nei te daw ngam em lai ne sngi wa toh ngam kwah o wa u lai dialogue eh wa ki hitai. Nga kwah u man ka dialogue na mynta u wai Muyong. Nei te daw ngam pyndem o wa u lai ha ïing ki. I leh wa ngam lai o. Boi da ong paidbah ïa nga u Marshal. Boi da thied ka sorkar ïa me. Nei te daw khut ïa me ha ïing. Nga ong ïa phi paidbah nga u Marshal me u ïa thied ïa nga wat haduh ka sngi jingïap ïa nga leh. Wa ïa thied ïa nga te wai di wai u Muyong. Kata to ka daw ko ïa nga u ïa bynda ïa ïing im yong nga wai Muyong na mynta u paidbah. Lem ngam te sorkar mat ïa jingïakhih ko tang eh. Kani dok u khian tam u chah thngan i. Mynstep mynkawi dang ïoh phi dang mih ïa surok man la ki thaw ki yong sorkar dang gherau lut ki waroh. Man la thaw ki sorkar wa ong ïa nongki sorkar ki wa em hapoh East Jaintia dang u lai ki wa toh phi leh pyrkhat i khon kti i khon i ksu yong phi. Nta do phi wa u ïoh tulop lane u hun phi wa u pait phi jingchah thngan yong i. Chah thngan lang ka wa chah thngan i. Sa kawi ha jinglai ka team ka yong i ka tu ka sngi. Haitai hapoh secretariat o chem o chief secretary. I ïaroh ïa ka team ka yong i wa chlur ka pli kim ju lai ka pli mano mano cha secretariat. Hynrei da ka bor yong u Blai ïa luti ïa ki wa poi stai wa ïaklam ki wa chief secretary wa mining secretary bun ki department wa pher wa pher wa em hitai. Te ka liang ka sorkar da kular ko da kular ko wa u chna ïa ka drafting mining small underground coal. Ka jingmut ïa u khih ki rit ki ria. Da thung ïa i na ka team yong i soo ngut kam ki member wa u chna lang ïa kane drafting mining. Na ka nongshap, i nguh i dem ïa u Blai Kynrad nongbuh nongthaw. Wat i da duh ne step bad i ka noh phai sngi ka wa ïasuk bad ka wa pyngngad ha pyrdi u slap kam ka jingkyrkhu. O ha jingsakhiat i khublei ïa ka JCOMSWA ka wa da i nga ïa kane ka lad wa wan him bynta u phi ha kane ka general meeting ka yong phi lane ka jingpynsngew paidbah ka yong phi. Nga na ka liang yong nga sngew mep duk Ki leh kiwa da pynche sha phi ki paidbah, kiwa da dep pynche lut da u president rangbah yong kane ka association. Bad ha juh i por da em leh kata ka proper plan ka yong ki kam ka association, ka wow ïalam, wow ïa luti ïa ka jaitbru ka yong i shakhmat. Ho, kynmaw i ha ka jingman meeting ka yong i, ha ka jingrai ka yong i, ha ka jingïoh ka yong i, wa bun ki jingeh bad ki jingïatyngkhuh naduh i por wa khang ïa u mooyong. Hynrei sngewkmen u ong, lada nga klam leh man ki juh i kyntien kam wa klam president u yong phi. Lada dam leh sngew i juh hi kam iwa da dep pynsangeh u. Hynrei nga kwah don hi u pynche khajiak don hi u ong ha phi ki paidbah, wow ïoh phi ïa ki leader ha kane ka juk ka yong i, ka wa katte man ka wa eh. Wow ïoh phi ïa kine ki leader kiwa shemphang da ka bynta ka jaitbru ka yong i. Kynmaw ong ïa phi, kane toh ka jynjar haduh katte katte. Ïaleh ka u pynban ïa nga, wow ong ïa phi, wow ïoh phi ïa kine ki leader. Kynmaw ha katu ka sngi ka wa lai shem ki ïa u Chief Secretary ryngkat ki IAS ki u pher u pher, ki IPS ki u pher u pher. Shem ma mynta pait sha ki, ïoh ïa ki, pynman ka mynsiem ka yong nga ka wa lung, pynman ka mynsiem ka yong nga ka wa sngew kthang. Haduh wa kine ki member yong ka JEMSU, ka COMSWA, mynta wan ki pli haitai, mynta pait ïa ki, ïoh em kata ka mynsiem dap shynrang bad dap kynthai. Bad sngewkmen shu ong, hadien u dep kiwa ïoh ki yong nga ha katu ka sngi, pdiang ki ïa nga kam u khynnah u wa khian tam na pyrdi ki yong ki, wow ïoh u shong ha ka meeting. Sngewsuk u ong, kane ym toh ka jingpynbeit yong u Ma Marshal ïa phi ki paidbah, lane ym toh ka jingbatai stad yong u Ma Marshal ïa phi ki paidbah. Hynrei ka jingskhiat ka wa u Ma Marshal khana u ïa phi, wa ha katu ka meeting u ong ïa phi, ka jingïaklam ym toh de ka wa suk, ka jingïamia ym toh de ka wa suk. Haduh wa poi sha u pud wa u Chief Secretary hap suki, bad hap ïeh noh wa pynlai ïa ka meeting da uwi wan u IAS. U ong ïa phi, lada ym ïoh phi ïa kine ki leader ki wa satar, u ong ïa phi, dang naduh katu ka sngi da shah kobar. Hynrei kwah u ong ïa phi khajiak, paidbah, lada shlur, lada stad, lada shemphang kine ki khon ki kha ki mon, lane ki payu ki para ki yong nga ki yong phi, lada phim meh phi ka kti ka tidiang ka timon, kynmaw u ong ïa phi, man ka wa soh, ki wa man soh. Neitei daw kwah u ong heini, to ïa ïeng i kam ka dak ka shin ka wa pynïoh ïa kine ki leader, ïa kine ki nongïalam ki yong i, wa em kti wa ki, kyrpad ïa phi ki paidbah, to ïa ïeng i. Dei wa ong i lehse lewat, im slem JCOMSWA, im slem JCOMSWA, im slem JCOMSWA, im slem JCOMSWA. Ngi kum ka JCOMSWA ngi la pdiang burom ïa phi baroh, naduh ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, shynrang bad kynthei kiba wan na jan bad na jngai, bad kumjuh ruh kiba don sha ïing sha sem, kibym lah ban ïa don lang bad ngi ha kane ka por. Ngi ïohi ïa ka mynsiem jong phi ha kaba ïa kyrshan bad ngi, bad kiba la ïa duwai lem na ka bynta jong ngi kum ka association, ha kaba ngi la lah ban leit tur shaduh sha DC. Ngi ngeit skhem kine baroh lyngba ka jingïadon ryngkat bad phi bad ka jingduwai jong phi ïa ngi kum ka association, ha kaba ngin lah ban pynbor ïa ka sorkar ba kan plie noh ïa u dewïong uba dei u marpoh khyndew jong ngi. ngi kum ka association ngi pdiang burom ïa kine ki saw ngut ki riewshlur jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia jong ngi, kiba la kloi ban sacrifice ïa ka jingim jong ki na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi ha kaba ïadei ka kamai kajih ïa kaba ngi la shah khang naduh mynta la 12 snem ha ka NGT. Te ha kane ka por nga sngewbha ban khot ïa i Mrs R Syntem na ka shnong President ba in sngewbha ban pynkup burom ïa i President jong ka JCOM shuwa jong ngi. Te ha kane ka por nga sngewbha ban khot shakhmat ïa i R Syntem ba phin sngew kam ka dak ba i bor MNC ïa u President ïa u da shah thngan na bynta ka jaitbru ïong i. Te nga kyrpad ïa i u em lang hini waroh, wa sngewbha i u ïa ïeng, wa na u ïa thap kti lang. Kane ba ïoh ka dak ka sien wa kti nongmihkhmat. Kita ki wa thrang sakri i man ki wa arsap. Mlem man ki kita ki nongmihkhmat ki wa khuid mynsiem lane ki wa thrang kata ka mynsiem wa pynim ïa ka doh ka snam ïa u jaitbru u man hok ki nongïalam wa u ïa luti ïa i khmat u ku ka ri bad ka jaitbru ïong ei. Ong uwi u rangbah la pyrdiaw phi lane hap kynnoh nga ong o. To bai ma kynnoh tang ïa to kynnoh ngan ïa dom kynnoh hap kynnoh hei. Ne ba hoi ïoh jingskhiat kam nu de so ong phi stem. Mynne u ong iwa leh iwa ïong. Kar kam te mynne u dam kynnoh. Te ko ki para duh para snam i kar kam man ngan nga pai hapoh ka jaitbru ïong i. Mynne ong ha West Jaintia, mynne ong ha East Jaintia. I to ki bru ki u ksan rympei rem dorbar. Kata to ka jingskhiat nga ïoh. Hala ong i mih sa khmat le bynta sa jingit le bynta ka tem stem uwi. Bun ki u reh sa kdong, bun ki u ran sa dien. Mih katto katne kita ki u sñiaw ite. Tang la man da jop le ite ïong ki kane u khran surok. Kata to ka jingim ïong i ki bru. Ki para duh para snam u im ine. Te kar kam te ong ïa phi ham sñiaw pher la rap jrong ïa ti klam le. Nga kwah ong halor u sorkar bym buh por ko ïa i. Bym buh por ko pteng pteng kat ka por. Kam ong u rangbah la 13 tylli ki snem u dep lai ïa ki mynne ki u kreh kam. Nga pait ïa man ka por mynne ong dang pait. De burom ïa u MLA ïong phi leni le East Jaintia bad ïa ka MLA ïong phi. Hawa ei ki jingklam u ma Kyrmen Shylla ong u wa sñiawbha ïa sa 96 kynta ne lane 96 sngi mono. Sñiawbha ïa sa wa lada ka sorkar ym kreh kam ko i wan sa thngan hi ne. Siro phi ka kong Santa Mary ong ko wa sñiawbha ïa sa u lai lukti i man lai lukti i ne bha wa e ko kani ka mining u kreh wa to hap ïoh ki spah hatar. Te kar kam te hap thoh i ka plan ka system u kreh ïa u ïa u kreh lang u paidbah. Tang kat te le lada lai sa khmat le ka kam man ko katne ko wym tikna. Te ho kam te hei hi sa sane. Te nga sñiaw mlem jingkyrmen ho kam te. Kam u man kane to ka ri ko synshar paidbah ko synshar de i i to u him ka sienjam wa pynïoh ïa i dak ki chen wa u yin tylli wa u lai sa khmat. Nang chap phai khmat i chu Blai ïa kane ka bor ki ong u wa oi ïa i. Nga hi ni ïeng ïa sñiaw tip ïa to klam ki u klam i kam ki paidbah. Ki kata ka aiñ yong ka sorkar yong kani ka MDA tu. Kum dep de u chna, kum dep de u pait, kum dep de u sli ïa kita ki kot ki sla. Ïa sa ra kani ka MDA tu ka aiñ da ka la ka ka cha ka aiñ. Nto da ka aiñ. No ma ïa ka u pynchna ïa i. Pynman ïa i ki rit ki ria. Ïa sa kwah noh ko u i ki khian ki dai u ngap noh i. Ïa ki chong suk chong saiñ. Ïa ki u kamai sohok sok pahok da ki. Ïa ki u im leh mon leh ngait kat wa ngait ki. Te ngai ni don ong paidbah chi kynte no ni. I um pait i ïa kita ki aiñ ki kanun ki yong ki. Um ap i ïa kita ki phlang kyrnem ki yong ki. I u pan i na phi ka sorkar MDA wai u mo yong. Khnang wa ki khian ki dai ïa u im ki. I nam ka mu chna bi i kita ki aiñ ki rul. Ni ba i mem da kwah i u ap, mem da kwah i u sñiaw. Ni ba la katno tylli ki snem. 12 tylli ki snem ko da chah thngan ni. Bad haduh katne leh da ïoh waroh ki longyung longsem, kiwa duk wa duk, kiwa la ïaw la ïahat, im kordit, im jynjar. Sa shisien kyrpad ïa ka sorkar MDA 2, wai u mooyong khnang u pynsuk ïa i kiwa khian ki dai, kiwa juh pait juh sylli ïa ka imlang ka sahlang. Bad i juh i por leh wa kane ka por ka yong phi, ym to ha eh, duk para heh phi u im phi ka pyrthai ni. Em kam phi u khian u dai, te lada em kam dei phi u khian u dai, ïoh sdang ni kata ka jingïakhih kawa khlan bad ka jingïakhih kawa rai kut i haduh u poi i. Sa u kut i leh ym pher hi, lada jop i leh ïoh man noh i ki bru kiwa len lade bad kiwa shaniah ha U Blai. Blai u kyrkhu ïa i, u ai i ka bor ïoh lait i na kane ka jingeh kawa khraw. Khamtam hawa em i ki nongïalam kiwa shlur, em i ki nongïalam kiwa kit khia, iwa u mih i na yung na sem yong i waroh, u ap u sñiaw ïa ka rta ka chula, u ïa mih i, ïa kit khia i, ïa pait i, ïa ïoh i, ïa lai lang i, ïa mih lang i, khnang wa waroh kane ka jingjop yong kane ka jingkam shuwa ko da lai luti katne, wa ym toh doh ïa nga, ym toh doh ïa ki, toh lang ke waroh ki paid jong ka Ri Lum Jaintia. Neitei daw sa shisien kyrpad ïa ki khon ka Ri Jaintia, mih noh katba dang em ki nongïalam kiwa ïoh jngai bad kiwa ïai leh u lai da ki luti kiwa jai jai, khnang ïoh pynsuk ko ïa i ki khon yong i ki mynried mynkawi. Neibhah kane ka spah ko ei hi ni, ym toh ka spah yong ka sorkar, ym toh ka spah yong kano kano ka party, hynrei ka spah ko khraw ko da bok Blai naduh ko rim ko jah. Kane toh u ïoh i ka man ko kam ka hok ka pot lane ka bynta ko khih u khan i, ko wa pynim i ha waroh yong ka Meghalaya waroh kawi. Dei ni kyntien sa shisien ong MDA 2 wai noh ïa u mooyong. Lada ym kwah phi wa i ki khian ki dai u ïap i. Khublei shibun. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.